sa da ki shah ïa kiba dei shabar, te ngi shapoh ruh la dei shuh te. Long kin hap pyrkhat lang mo, ngi ruh ngin hap mih lang shabar. Da don kiba ai lad kumne lei lei te ngi ruh ngi kloi, ngin mih. Ki nongdie madan mynshuwa kiba shah rah sha khrum ka parking lot ka MUDA ha Khyndailad, ki byrngem ba kin mih lang ban tyrwa mar shabar lada ka sorkar ka shah ïa kiwei ruh. Ka dei ka jingkren jong ki ka long hadien ba ka Shillong Municipal Board ka la beh ïa ki nongtyrwa sha tyrwa soh ha ki kriah ha ki shang kiba shu ïaid sharum shaneng ha ka thaiñ Khyndailad, namar ba la mana ïa katei ka thaiñ kum ka jaka bym shah ban die jingdie madan shuh. Haba kren bad kiba die jingdie ha khrum MUDA mynta ka sngi, ki la pynpaw ba lada ka sorkar ka shah ïa kiwei ban tyrwa die jingdie shabar sha surok, ka dei ban shah lang ïa ki ruh ba kin ïa mih ban tyrwa shabar, namar ba kim lah die shuh lada shong ha katei ka jaka kaba pynbiang ka sorkar, katba ka ailad ïa kiwei pat ban tyrwa die shabar. Ki la pynpaw ba lada ailad ïa kiba die shabar, kam don jingmut shuh ïa ki ban shong hapoh, namar ba ki briew kim wan thied shuh shapoh MUDA parking lot, namar ba ki la thied ïa ki mar kiba tyrwa ha surok. Ki la pynpaw ba ki sngewtynnat lada ka sorkar ka ailad ban mih shabar, namar ba ki sngew set up ban shong hapoh MUDA. Hynrei lada ka sorkar ka pyntreikam hok bad pynïaid beit ban ym shah shuh ïa kiwei shabar, ma ki ruh kin shong khop ha katei ka jaka. Ngi ruh ngi sngewtynnat hi ba ngin mih biang namar ba ngi ruh ngi la lynga ba ngin shong hapoh. Te lada don kiba ailad kumne lei lei te ngi ruh ngi kloi ngin mih. Ka long ka lad ka kabu kaba biang palat hi kein. Nalor mynta lei lei la mih shu, sa mih shu December, te ka ïew ruh kan biang. Te ngi sngewtynnat ma ngi ruh. Lada ba ki dang ïa ailad kumne te. Lada ba kim ailad shuh ïano ïano te ngi la hun beit hangne. Ba lada biang kren. Te lada ka dang ailad lei lei te ka mut baroh khoit kiba rung ne hapoh. Ngin ïa mih biang. Kiba rah soh, namar ba shabar hi wei ba la ong ka no vending zone. No vending zone, ka jingmut ba ym don mano mano shuh kiba die jingdie. Ne kiba tyrwa, kata ka dei ka jingmut jong ka no vending zone. Te haba ïadei bad kita kiba rah soh, nai ong ba ki rah tang soh. Hynrei include u kwai, include lut hangto. Te ngi hangne, ki don kine kiba die soh, kiba die kwai, kiba die ei hangne, kiba die soh shatai. Te kin die aïu kein haba shabar la ïoh. Sa leit kylli na kine kiba die kwai. Khamtam kine kiba die kwai, bad kine kiba die soh lei lei. Mynta ha kiti ki por kiba ki dang bun bha kine kiba mih shabar, ba dang ïa tyrwa. Kylli kai na kine katno ki die shi sngi. Phin sa lap ïa kata. Ba katno ka ktah lada ki don ki briew kiba die shabar. Ba ngi ngin shu shong beit poh poh poh. Kata ka bym lah ban long. Te kiba die sha te, ïa kata te ngi kham pat ïa kren mo doh. Kiba die sha te kham pat ïa kren, kham pat ïa discuss ïa em. Te kiba die kwai, ba die soh te ka mut strictly beit. Tip sa da ki shah ïa kiba die shabar, te ngi shapoh ruh la die shuh te. Long kin hap pyrkhat lang mo, ngi ruh ngin hap mih lang shabar, da ki shah ban die shabar, mar ngi shapoh ruh ngim lah te ban die. Tang ta la biang phi ba. Ar ngin shong beit hanei, tang lada don ki nongdie soh habar te, ïa i shanei la duna shibun ong ba, ki briew ki la ïa thied shabar. Ngi te ngim sngewtynnat ban don shabar. Lada kine na sia ki shah hi ïa kine na sia ba kin die shabar, ma ngi ruh ngim bangse ba ngin mih lang shabar ba. Nga te sngew kumta te ba. Nga te ngam sngewtynnat ba phin ïa shah ïa kitu na sia kiba die soh shabar. Ïa i shanei baroh la sa leh ong ba, ïa kitu soh ba ot na ba tang 20 tyngka ban wan rung shanei, ynda la ïoh labar. Ki briew ki la sa leh ban wan shanei sha i. Ngi te ngim sngewtynnat. Lada phi na sia hi phi shah ïa kitu na sia kiba tyrwa shabar, ngi ruh ngim bangse lane ban mih ban tyrwa lang shabar. Ki ong kine naduh ba rung miet te ngim lah die te kein. Teng teng ngi wan ne tang ban buhni ruh. Bun ba shu buhni iwei, tang ban sha ruh ym lait. Sa bai kali. Te ngi kwah kein ban mih shabar. Te wan na 4 baje, 5 baje ngi dang buhni. Te ngim sngew myntoi, ym shu jar kein ban shong hangne. Ngim lah re kein ban bsa khun te. Ngam don ïew re ha MUDA, nga jynjar, nga kyrdiat mo ngan dih ïa kano. Namar bam don ïew don hat tang leh kumno ne, hap mynta ruh nga hap bylla. Bylla dih ja, mynstep mynstep kumto tang lait bai ïing bai siam, bai skur. Tang lait ja bai ba duna ha ïing nga ka kmie ngam don u kpa tang leh kumno. Nga hap long ka nongpyndap ka nongpynbiang. Mynshuwa nga shong shabar nga im nga lait ki bylla. Mynta pat nga shong hangne te tang ban bam ngam ïoh, nga jynjar ong nga bylla marwei. Tang kata hi bai ïing bai siam ruh, mynta kane ïa nga shah biang ïing ruh. Tang mynta la so bai wai ruh baroh ha MUDA. Tang kata hi nga sngewthuh ïa re. Phi kumba Adrian ai mynsiem ïa i kumto ïa kito sia kiba rah shang. Ki ong ba shong beit. Dei ban shong beit te. Tang kata hi nga kren. Ar tylli. Tang bani ruh em, ha ka shisien ngi dei tang kawei ar tylli. Shaei ka bai leit ka bai sep, shaei ka bai leit ka bai wan mo. Ka kren sop hei ruh em. Kumta te ka shu ite, da wan hangne ong dei saw tylli san tylli. Ngi leh sa ba jngai, sa ka bai kali 200 tyngka lypa. Te sa ka bai cha, sa ka bai sha. Te ka mut long da leit sha ïing ruh teng teng nang batam, teng teng long leit sha kut kumto te. Tang lada dei ka sorkar kaba pyrkhat te long shisha lada ai lad ïa ngi tang ban mih tang hynne December shabar ruh. Te long sngewtynnat kin long ban ïoh lang ban ïa kamai lang te. Khamtam lei kum mynta lei kum ba shu ong ruh mynshuwa mynshuwa te haduh bnai ba 11, haduh bnai ba 12, bnai ba nyngkong dang dei ka por kamai ba. Te naduh January, February lei shakhmat lei ha katba dap ruh bnai ba 6 ba 7 ong ngim pat ïoh kamai shuh. Te jingshisha dei ka sorkar kaba pyrkhat lang ïa ngi ban ïa im ja lang te ma ngi ba duk ba suk te ka long la dei ban pyrkhat lang kin ïa ngi. Nga lei naduh kata baroh ngi ong kata ka 10,000 haduh mynta ngam pat ïoh. Ba ïoh ba ïoh lei kita ki bar bnai la bnai ki la ïoh, nga lei te haduh mynta ngam pat ïoh lei kita 10,000. Ba ka sorkar ka la ai jaka ïa ngi tang ba ngin leit noh slap palyer. Tang ba da pyrkhat pat oi ngi leit noh slap palyer hynrei ban kamai kajih pat ngi ngim don. Te dang lah ba shah u slap palyer hi ong mad ïoh rah ki khaw khun ki ki sem. Ba leit sha ïing te mynta da wan shong hangne tang ba khaw ïoh. Ka jingleit noh slap palyer ngi la leit te. Hynrei ka ha ka dei ka thied pat ngim lah ban die hangne. Ja te ngim don bai khaw khun shuh te ngim ban seh te pat. Hadien habud mynta te ngin ïai ap shuwa. Kato bnai ngi la ïai ap. Ba ngin ïa la shah ka ram ngi la shu bylla ngi la shu ïa bam rit noh ha ïing ki khun ki jingdonkam te hadien habud te ngin sa peit. Ba ngin shu leit mynta mynta te. Kam shu ïahap re ngin hap pyrkhat shuwa. Ngi ap shitom te ban ïoh die. Kwai ne sikret ka um ka ei baroh khoit te. Lada kitu ki dang bun ngi nang die shabar ei ki rah kwai rah sikret nang ngi shane wan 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 thied shuh. Te ka mut ngi ngim toi ban shong ne ban trei ban ap shitom ïa ni jingdie jong ngi. Te lada ka sorkar kam ba dei peit kam peit bha ba ïa kita ba ïa uta ruh ngi shen eh te ba ngi ne ngin ap tngong ne ngi trei shitom ngi wan naduh mynstep duh na miet don nongthied shuh na ngi la bun la ïoh lypa shabar ba kwai ba sikret. Te kata ruh kawei na bynta jong ngi namar sorkar ïa ngi ki buh te shabar. Naduh nyngkong lei ki shnong ki ong ba ïa ki myndie kwai myndie sikret shane lei da kumno kumno ruh long ki ïoh ba ki shong shabar. Te ïa ngi mynta kiba ap tngong ne hate la biang la ba te jingjia te ngi shu ïoh die. Ki lok ki jor ki paidbah kiba ïa wan te katba ïoh na shabar ki la thied. Te ki ong la thait te ban wan shane ban wan wad shane namar ngi sha surok ngi la ïoh. Te ka ngi toi ki ap shitom ne shong die ap naduh step da miet. Don COV te ki lah ki ban tyrwa namar kito ruh ki don kam ha ïing ha sem ki khun. Ki don kam ne kiba bun. Te kiba don COV pat te ba kin leit tyrwa pat shabar te. Ki lehse hangne ruh ki buh dukan shabar ruh ki leit ban tyrwa pat te sha ngi shane ka loss noh. Ki la duna noh ki jingdie namar briew jaka bun wan thied shane sha ngi sha ba ïoh shabar te. Te ba la duna noh ki shane sha ngi pat. Te ngi shu kyrpad nang ba ki ïa ki municipal hi ba ki la ai jaka ïa ngi hangne ba kin peit kein ïa kita ki briew kiba don COV te kin sngewbha ba kin shong beit hangne. Lada kin don ka ïew ne kin don ka hat ruh ki dei ban ap lane ki dei ban pan jingmut kein. Na ki nongïalam ne napoh ka municipal hi ne dei ban long kumta. Da ki la tyrwa noh kito kiba nongdie ki sikret ki kwai ngi te ne ngim lah die shuh la. Kiba rah sha ne te ngim don jingmut ei ei ba ngin ong. Namar ngi ruh ngi donkam ïa ka sha hangne namar ngi ih ka dukan hangne ngi leit sha shawei kam ïahap re. Mane ban peit hangne. Lano ngin ïoh sha shatei sha dukan. Lane hangno hangno ba ngi leit ruh ngim don por te. Ba ngin hap pyndep ka kam la jong ne bad kan ban ih ka dukan ruh kam ïahap re. Da kiba rah sha ruh kin rah beit tang ka sha. Kiba rah soh ruh kin rah beit tang u soh shatu shatu. Laba kin rah lang bad kita kita jingdie jong ngi ruh ngin rah loss noh kin ngi. Namar ïoh lehse ngi ruh ngin die u kwai, ngim sngewlah die ruh u kwai u sikret te ngin buh lang noh bad ka sha. Kito ki nongdie sha ruh ki la don jingthut noh em khyndiat. Long ka. Na ka liang jong ngi kiba shong hapoh em. Namar ba la slem ngi khmih lynti uno MLA ban wan ïarap ïa ngi. Ngi la slem. Namar ha ki por kiba mynshuwa ba, ha shuwa ba ka sorkar ka mut ban pynkynriah ïa ngi em, ngi ïakhun da ka bor la jong. Hynrei ngim lah. Namar ngi khmih lynti Ïa ki nongmihkhmat em, na kano kano ka constituency ruh kein. Ym don ba wan mih mano mano ban wan ai mynsiem ban wan ïakynduh ïa ngi. Hynrei nga ai khublei ïa Bah Ardent. Ba i la wan mih mynta ka sngi em, pyni ba i wan ai mynsiem ïa ngi kein namar ba ngin ïoh biang ka lad ba ngin mih shabar. Namar lada kiwei kin mih ha ka jaka jong ngi, ngi ruh ngi hap ban mih. Namar kumno, namar ba lada ka sorkar kan kynriah ïa ngi ban kin wan shong da kiwei dei. Ngi long ka don ta ka jingsngew ha ngi. Te hynrei namar ba i Bah Ardent pat de kumto long i wan ai mynsiem, i wan ong ba ki dei ban shong beit ban ïaid beit te. Ngin mih noh, ngin wan shong noh jaka jaka la jong. Namar ngi ïap ïew te ngi hangne kumno. Kiwei kin lah ban kamai, ngi pat de ngin duh ban kamai. Hynrei ngi ruh ngi hap ban mih ha ka jaka lade. Namar ta ka daw kein ba nga dang khmih lynti baroh shi katta nga ong ei kein u nongmihkhmat ba wan ban ai mynsiem ïa ngi, ba wan ban pynshlur ïa ngi ba ngin mih noh. Hynrei mynta te i la wan Bah Ardent te sorkar kam lah ban teh lakam ïano ïano te kan teh tang ïa ngi hangne te kam ïap. Ngi hap ba ngin, ngi ruh ngin hap mih noh. Shong kito habar ngi shong hapoh te ngi hap shong lang habar. Namar kiwei ki shah ïa ngi shah. To lait na kito ba rah shai eh namar kito ki shu ïaid. Ym dei ruh ba shong. Mynta ba shong hangne hapoh ine ba die soh ba die kwai leh la flop lut. Die jingdie lai ut. Ym dei ruh ba ut tang ma ki ma ngi ruh ngi ut. Jynjar ba ban die jingdie. Da kren ïa kata ngi barit bariam don ba sngap ruh mano mano ruh. Tang une ba heh ba haiñ da kren long pynsngap. Da kren ma ngi barit bariam long re. U leh ba kyllut, ba ïasngew na wei pyllait na wei. Lada ngi thait ban kren ban khana ruh. Da dei ba ïoh ban mih habar ngi dang lah ban mih biang habar hi. Kata ka bit. अभी मुंडा में आया, बिक्री बहुत कमती है। ऐसा बिक्री करेगा 400-500 रुपया, मुझे कैसा चलेगा आप बताइए। खाना भी है, घर भाड़ा भी है, महाजन को देना ही पड़ता है, ऐसा तो नहीं चलता है। लेकिन सब आदमी बैठा है, इसलिए हम लोग बैठे हैं। वही बात है मेरा, और क्या बोलेगा, बोलने का कोई उपाय नहीं है। Thank you.